pyndonkam ïa une u bnai April. Baroh baroh ki sheptieng ïa u bnai April. Ki ong une u bnai uba ma bha. Um ju long ban ïa khawai, um ju long ban leit tih nongrim thymmai, um ju long ban leit khawai ïing thymmai, bad um long ruh ban pynïathoh, bad kawei ruh bad um long ruh ban ïakren kurim ha une u bnai April. Namar hana u dei u bnai ïa shongkha ki ksuid. Phi ngeit? Sa peit ïa kine ki jingkren. Haleluya. 52,000 ki la long jingkyrkhu. Amen. Ba bun ki briew ngi sheptieng. Te ka dei ne em? Nga la pyni ha ka jingshisha na ki bnai baroh, u dei u bnai uba khraw bha. U dei u bnai jong ka jinglait im kaba khraw ïa ki bangeit. Ki khun Israel ki lait im ha une u bnai. Bad ki ju rakhe ïa kane ka sngi kum u bnai lane ka sngi jong ka jinglait. Amen. Haba U Blei u pyllait mraw ïa ki khun Israel, ka la dei ba ngin leh kmen ha une u bnai. Haleluya. Pynbeit ïathoh kham bun kham bun ha une u bnai. Haleluya. Amen. Te hynrei pat de kine kiei kiei baroh mo. To ngin ym kren shita. Haleluya. Nga kwah ta ka daw ngi kwah ba ngin tip ïa ka ktien. Phi ju ïohsngew em? Bym ju long te, dei ne em? Bym ju long. Ni pynïakren phi, une u dei bnai shongkha ksuid hana ki ong. Hynrei phi kam dei phi. Haleluya. Dei? Kane ka dei ka jinghikai kaba pateng la pateng, meiteng la meiteng. Te ka daw ngan ong ïa phi ki khun ka jong U Blei, to ngin peit beit ïa ka jinghikai ka ktien ka jong U Trai. Amen. Te ngan ong ïa phi lada ha kane ka taïew kaban wan ka dei ka Good Friday kumba ngi ong, ngan ong ïa phi mynta ka dei ka Palm Sunday. Namar shi taïew shuwa lane san sngi shuwa ka jingkem bad pynïap ïa U Jisu, U Jisu u leit rung ha Jerusalem kum u Syiem ki syiem. Amen. Ki ong ïa kata ka dei ka jingleit rung kaba khadduh ka jong U Jisu sha Jerusalem bad un sa ïap noh. Bad phi peit mynta ka pyrthei baroh kawei don kiba rakhe thikna thikna ïa kane ka sngi. Ki da shna ïa ki film, ki da shna ïa ki drama kiba bun jait ban pynlong ïa kane ka sngi kum kata ka sngi ka jingleit rung khadduh ka jong U Jisu sha Jerusalem. Te ngi mynta ngim da dei eh ba ngi rakhe kumta, hynrei pat de nga kwah ba ngin ïakren ïa kane ka ktien jong U Trai namar ba ka don jingmut palat. Amen. Ngin ïa peit na ka nongrim na ka ktien ka jong U Trai, na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba nyngkong ter ter. Kane ka dei ka bynta na ka ktien ka jong U Trai kaba ngin ïa pule bad ba ngin ïoh ban ïakren ha kane ka por. Bad ha kaba ngin ïakren ïa kane ka por, nga kwah ban ong ïa phi kane ka dei ka por jong ka jingpyllait. Ong ka por jong ka jingpyllait. Amen. Peit nga la ong ïa phi naduh mynne ba sdang, U Blei u pyllait ïa ki khun Israel ha u bnai Abib, Nisan, na ka jinglong mraw 443 snem ha ri Egypt. Bad ba U Blei u wan jngoh ïa ki khun Israel bad u pyllait noh ïa ki, ka don ka jingleh kmen kaba khraw. Amen. Phi sngewthuh ma phi ba ïeit jong U Blei, da phi don ïa ka jingpang ha ka met ka jong phi. Dei, da ki taïew, da ki taïew phi don ïa ka jingpang, ha ka sngi ba phi ïoh khiah phi kmen. Haleluya. Kata ka dei ka jingshisha. Bad ym dei tang ma phi uba pang phi ïoh kmen, kiba ha ïing ruh ki kmen. Namar balei? Phi la ïoh pyllait, phi la ïoh khiah. Kata ka dei ka jingshisha. Bad ngi peit na kane ka ktien ka jong U Trai, phi peit kane ka heading ka ong ba U Jisu u leit rung shapoh Jerusalem kum u syiem. Amen. Ïa ka jinglong syiem ka jong U Jisu Khrist, bun ym ithuh ki Jiw ki Rabbi ha kane ka sngi, ha kane ka por ka jong U Jisu Khrist. Amen. Ïa kata ka jinglong syiem long kynrad ka jong U Jisu Khrist. Kitai ki Pharisi, ki Sadusi, ki nongthoh, ki Rabbi hangtai, bun kim ithuh ïa u kum uta u syiem. Hynrei ha ka jingshisha u dei u syiem. Amen. Haleluya. Ka dei ka jingshisha na ka ktien ka jong U Trai. Hangne ngan kwah ban pyni ïa phi ïa ka jingpyllait kaba khraw. Bad nga ngeit kan long ka jingkyrkhu ïa nga bad ïa phi mynta. Bad ïa kine kiba peit na kane ka khubor ruh kan don ka jingpyllait kaba khraw. To ngan pule kane ka ktien ka jong U Trai kaba ong kumne. Te ynda ki la poi hajan Jerusalem bad ki la wan ha Bethphage, ha u lum Olib. Ynda kumta u Jisu u la phah arngut ki synran, u da ong ha ki, khie leit sha kata ka shnong, sha katai ka shnong kaba hamar pyrshah jong phi. Te kumne kumne ruh phin shem ïa ka kada ba la teh lem bad u khun. Ong ma nga, lem bad u khun. To pyllait ïa ki, ong jam, to pyllait ïa ki. Kine to. To wallam ruh sha nga, bad lada uno uno ruh u ong ei ei ha phi, phi ong, U Trai u donkam ïa ki. Ong shisien, U Trai u donkam ïa ki. To ngan bteng ban pule. Te kumne kumne ruh un phah noh ïa ki. Kata baroh te ka la long ba yn pynnep ïa kata ba la ong da u nongïathuhlypa, u da ong, to ïathuh ha ka khun Seion, ha khmih u Syiem jong pha u wan na pha, uba jem nud bad uba shong halor ka kada, halor u khun ka kada kaba la ju mlien, kaba la ju mlien bad ka lyngkor ruh. Ki synran te haba ki la leit bad haba ki la leh kumba u Jisu u la hukum ïa ki, ki la wallam ïa ka kada ïa u khun, ïa ka kada bad ïa u khun, bad ki la ïasiang halor ki jaiñ jong ki, bad ki la ïapynshong halor ïa u. Te kiba kham bun na uta u paidbah ki la ïasiang ïa la ki jaiñ ha ka lynti, kiwei te ki la ïakhlad ïa ki tnat na ki dieng, bad ki la ïasiang ha ka lynti. Kita ki paidbah de kiba ïaid sha shuwa, bad kita kiba bud nadien, ki la ïa pyrta ki da ong, Hosana ïa u khun u Dabid, long ba la kyrkhu ïa uta uba wan ha ka kyrteng U Trai, Hosana sha kiba jrong tam eh. Kane ka dei ka ktien ka jong U Trai kaba nga kwah ba ngin ïakren kane ka por. Amen. Nga kwah, ngan ym leit shuh ban pule. Nga kwah phin peit noh sha nga. Amen. Bad ngan shu kren da ka jingai ka jong U Trai, kane ka ktien ka jong U Blei kane ka por. Bad nga ngeit kan long ka jingkyrkhu ïa phi. Sngap ha. Amen. Haleluya. Kane ka dei, kata ka dei ka jingleit rung khadduh ka jong U Jisu sha Jerusalem. Amen. U leit rung khadduh bad sa kem noh ïa u, bad sa sahnarphna bad sa ïap noh. Amen. Kata ka taïew kaba khadduh, kane ka dei kata ka last week, last entry. Kata ka taïew kaba khadduh bad ka jingrung kaba khadduh jong U Jisu sha Jerusalem. Amen. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi shai kdar bad peit na kane ka dkhot kaba nyngkong. U Jisu ynda u la poi hajan Jerusalem. Ka Jerusalem ka dei ka nongbah kaba don burom kaba khuid jong ki Israel. Bad la tip ïa ka kum ka city lane kata ka nongbah jong u David. Amen. Haleluya. Tang kumba 2 mai na kane ka jaka kaba u Jisu u kren ïa kine ki synran, 2 mai ban sa poi noh sha Jerusalem. Hajan jong u lum Olib. Amen. Hajan jong u lum Olib, u Jisu u ong ïa kine ki synran ka jong u kiba ïaid lang bad u. Namar kane ka dei ka por ka jong u Jisu kaba un leit rung khadduh sha Jerusalem ban fulfill ïa kaei ba la dep ïathuh lypa da kine ki prophet jong ka Old Testament. Amen. Sekharïa ka lynnong kaba 9, dkhot kaba 9, phi pule, la ïathuh ïa kane ka jingshisha ba uta u syiem un sa shong halor u khun kada. Amen. To, kane ka dei ka jingjia ha kane ka sngi u Jisu u phah ïa kine ki synran ki jong u arngut. U ong ïa kine ki synran, sngap ha, kane ka dei ka jinghikai kaba khraw kaba sngewbang ruh. U phah ïa kine ki synran jong u arngut, u ong, khie leit ha shuwa jong phi, ka don kawei ka shnong, bad ba hangta la teh ïa ka kada, ka kmie, bad ïa u khun jong ka. U Jisu u dei u prophet. Amen. Amen. U Jisu u dei u prophet, u khlem pat poi ha kata ka jaka u ïathuh lypa ïa ki synran te. Khie leit ha shuwa jong phi, phin sa lap ba hangta la teh ïa ka kmie, ka kada kmie, bad ïa u khun kada. Amen. U Jisu u dei U Blei bad u dei u prophet, u ïohi lyngba te. Amen. Bad u ong kumne, bad haba phi poi hangta, phin loit, phin pyllait ïa kata ka kada, bad phin wallam ïa ka kada sha nga. Bad lada don ba kylli ïa phi u trai jong kata ka kada te, da ong uta u trai ka kada, balei phi pyllait ïa ka kada? Ong kumne, ong U Trai u donkam ïa ka. Haleluya. Amen. To, kine ki synran ka Baibl ki la leit kumta kumba u Jisu u la ong. Amen. Ki la leit sha shuwa jong kata ka lynti bad ki la thik kumba u Jisu u ong. Jisu u dei u Messiah, u dei U Blei, u dei u nongïathuhlypa. Amen. Phi kynmaw hangne ruh ba ïathuhlypa, u khlem da ïohi, u shu ha jingdei jong utai u lum. Phi kynmaw ha kata ka por ka jingkhawai kaba khatduh ruh, u ong khie leit pynkhreh ka jingïabam miet kaba khatduh. Bad phin sa shem ïa u briew uba rah ar burti ki um, u ïathuh thik. Bad un sa kdew ma u ïa ka jaka. Namar ki synran ki ong, hangno Trai ngin ïa pynkhreh ka jingkhawai? U Jisu u ïathuhlypa ba thik ïakynduh kumta. Amen. Ngi shakri une U Blei te. Haleluya. U ïohi bad u don bad ngi mynta hangne. Immanuel. U don bad ngi mynta. Ngi ïakren ïa ka jingïaid lynti ka jong u Jisu ki 2025 snem mynshuwa. Bad mynta u don bad ngi hangne. Haleluya. Ong, ainguh ïa me Jisu. Ngi ïakren ïa kaei kaba me la leh 2026 snem mynshuwa. 25 snem. Amen. U don bad ne u smiling u Jisu, oh, kine ki khun jong nga ki ïakren ïa kaei kaba nga la dep pyndep mynshuwa. Haleluya. Phim kyndit ba u Jisu u don ha kane ka jaka? Haleluya. U don bad ngi, u ïeng lang bad nga hangne. Nga sngew ïa ka presence ka jong u Immanuel. Haleluya. To, ngan ïathuh ïa phi. Shuwa kata, shuwa ba ngan sa leit ban phai biang hangne, ngan ong ïa phi kane ka ktien. Shuwa ba U Blei un pyndonkam ïa ngi, u Soitan u da trei tyngeh. Amen. Shuwa ba U Blei un pyndonkam ïano re ïano, u Soitan un da trei tyngeh, un da teh tyngeh, un da pynjynjar tyngeh. Namar ba u tip ba U Blei u don ei ei ïa une u briew. Nga la ïai kren ba ngi ong, u Soitan u long spirit being. Ngi long physical. Amen. Ngi long kiba kynja doh te. U Soitan u long uba kynja mynsiem, te mut u ïohi ïa kaei kaei kaba U Blei u plan ïa ngi, kaei kaei kaba khraw. Phi tip ne em? Ong, ainguh ïa me Jisu. Me plan kaei kaei kaba khraw ka jingim ka jong nga. Soitan pat u ong, namar ba u tip ba une un sa long u riewkhraw, un sa long kumta kumta, u ïaleh ban teh ban khum. Ngan ong ïa phi, na ka syngkai ngi long jingkyrkhu. Haleluya. U Soitan u khlem la teh ïa u sha u khun. Teh ïano? Teh ïano? Ïa ka kada, ïa ka kmie. Namar u tip ba nangne, nangne un sa long jingkyrkhu, u khun jong kane ka kong, khun jong kane ka kada, un sa long jingkyrkhu, teh ïa ka. Mynta U Trai u la donkam. Haleluya. Trai ki trai u la donkam. Oh, ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Mynba dei trai jong no jong kane ka kada? Mano ba dei trai ïa ka? Ka ju long kumne te ba ïeit jong U Blei, shuwa ba ngan sa pyni ïa phi. Mynshuwa ba U Jisu u shem ïa ngi, trai jong ngi dei mano? Dei mano? Soitan. U dei trai, control ïa ki jingmut jingpyrkhat, ïa ka jinglong ka jingim, u long kynrad halor jong ngi, dei ne em? Ta ka daw sa mih ka jingïashoh ïadat, ïa mih ka jingtharai sniew, mih shibun kiei kiei ha ka jingim, namar une u long kynrad ha ka jingim ka jong uta lane kata ka briew shuwa ba U Trai un shem. Hynrei ngan ong ïa phi ha ka jingshisha, U Trai ki trai, U Trai jong nga te dei U Blei. Haleluya. Amen. Tang ngan ong ïa phi da shisien, shuwa ba ngan sa leit noh sha kane ka ktien. Shuwa ba U Blei un pyndonkam ïa ngi, ki don beit ki jingwit, ki jingwoh, ki khohruh khohram. Ngan ong ïa phi, lada don ba wit palat ïa phi, mut U Blei pyndonkam palat, don ka plan kaba kham khraw palat ïa phi. Haleluya. Amen. Phi dei ban lap, phi dei ban sngewnguh ïa U Blei. Lada phi shem palat ki jingthut, ki jingwit, ki jinglong ki kum kita ki ding pyngkiang, ka mut ong, nga ainguh ïa me Blei, ka mut me don ei ei kaba kham khraw ban ïa utai. Haleluya. Amen. Namar une te u tip ban da pyllait ïa une, ïa kane, baroh kin sa im lut lyngba jong u. Te bha ban teh noh. Hynrei ngan ong ïa phi, teh sa katba teh, U Kynrad u donkam ha ka por kaba biang ba don pyllait ïa ngi. Haleluya. To, ngin ïa phai noh mynta. U Jisu u ong ïa ki synran, leit shuwa pyllait ïa ka kada ba la teh, ba la khum ïa ka. Ïa u lane ka ba la teh katno ka jingsohsat, ka jingslang. Dei ne em? Haleluya. Shu mutdur, te shu shah set khop ïa phi, phi sngew kumno? Sngew lynga. Ni sngew lynga, leit shatu ruh em, shatu ruh em, ni sngew lynga. Ong iwei i kong iba nga, ni pastor, nga te nga la ïap op. Shu tang iti area i compound, i compound ruh iba rit bha. Na ïing ha compound, na ïing sha phyllaw, na phyllaw sha ïing. Tang kumta me la kum ka miaw. Dei? Ka miaw shiphang kdam. Shiphang la rah rynsit hangtai, shiphang la rung shapoh. Kut kumta sngew lynga, sngew jynjar. Hynrei da ïoh lait mih, ngan ong ïa phi katno ka jingkmen. Mutdur ïa kane ka kada la teh. Ka laitluid tang kat itu i jingteh. Amen. Jrong katno te u tyllai te katta hi ka laitluid. Amen. Shu buh teh mynta katne em. Kat jingjrong nga ruh, kat jingjrong ne u mayar nga laitluid. Lem kumta em, da leh jubor u kut nangtai. Dei ne em? Te mut nga lah ban ïaid tang iti area. Lang nangta ym don jaka shuh. Katno ka jingsngew jynjar. Nga ong ïa phi, ngan ïathuh shi khyndiat ïa ka kada. Katu ka kada ka ïaid ha iti area mo. Tang kat iti circle iba don hangtu, kat ka jingkot jong u tyllai ba la teh ïa ka. Mutdur haba la teh ka rai khoh bha namar ka jingbam ruh kam da biang dei. You see kata ka jingbam ka jong ka ka la khuid, ka la ïaid sawdong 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 sawdong. Don teng teng kiti ki kada lane ki jingteh ki jingri ka jong ngi ka bym da tip mo. Phi pyrshang teh, phi la tip teh blang. Dei ka blang kam tip. Ka ïaid kumne te. Jia ïa u da ïaid kumne. Peit tu tyllai. Jia ïa u. Nang lyngkot, nang lyngkot. Dei ne em? Ki mrad ki ju leh kumta te. Kim long kum u briew ba, oh, da long tu da pyllait noh. Em? Katno ka jingjynjar jong kane ka kada. Namar ba la teh te ïa ka. Ka jingrai khoh ïa u lehse. Tang ka phlang ka bam ruh kam da biang shuh. Ne, teng teng hap bam da ka khyndew hangtu ruh. Namar la torture te, ne? La pynshitom te kane. Une u khun pat de la shu peit beit ïa i mei ba la teh. Une u khun ruh um lah ban phet namar balei? Ka role ka ju long kumne, ngi tip bha. Da don ki khun blang, ym donkam teh ïa ki khun, teh tang ïa ki kmie la biang ïa ki khun. Nei? Kine ki khun te la leit mareh hangtai, kham hangtai, hangtai kane ki kmie te hangne beit. Te ki khun la ïa mareh hangtai. Oh, da la jia ïa ki la wan beit bad ka kmie shiphang shiphang. Amen. Kin ym phet jngai. Ki don beit ha kine hi. Namar balei? La teh ïa ka kmie. Ki khun te ki don ha iti ki jaka hi. Lada ym don hangtu ma kane ruh ha itu i la don ha kitu hi. Ki dei ki kmie. Sorry, sorry, ki dei ki khun jong ka kada. Haleluya. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, u Jisu u ong, khie leit ban pyllait ïa ka. Lada u trai jong kata ka kada un ong, balei me pyllait? Balei phi leh kumne? Ong ïa uta uba dei trai, ong, u Kynrad u la donkam ïa ka. Haleluya. Amen. Ka sngewbang palat ïa kane ka ktien jong U Blei. Ha ka por kaba nga kylla ba mut nga da sngew dait bha ïa kane ka ktien. Kane te ka la dei ïa nga. Haleluya. Ong ba u Trai u la donkam. Haleluya. Amen. Shuwa ba ngin leit biang sha kane, ngan pyni ïa phi ka jinglong jong ka kada. Ka kada katkum ki nongwad bniah, ki nongïathuh, ki nongwad bniah ïa ka jinglong jong ka kada. Ngi ruh ngi leh research bha shaphang ka jinglong jong ka kada. La lap bad la shem ba ka kada ka dei ka mrad kaba kham tlot ban ïa kiwei pat ki jait mrad. Dei. Ka kham tlot bha na kiwei pat ki jait mrad ka kada. Bad la ong ba ka kada ka dei kawei ka mrad kaba kham klet bieit bha. Ka jinglong jong ka kada. Bad ki ktien ki tymmen mynshuwa ki ju ong, ki tip ki leit ïoh na ei ruh ym tip. Mano ba ïathuh ruh ym tip. Ïa u briew uba kham duna, uba kham bieit ki ong ka khlieh kada. Phi ju ïohsngew? Ïa u briew uba kham leh kumta kane, uba bieit, uba klet bieit, ka khlieh kada, te kumtu hi te. Klet noh. Ka long kumta ka dei ka kada. Hynrei ngan ïathuh nga ïa phi kawei ka khubor kaba nga ïohi ïa ka jinglong jong ka kada. Ynda la dom i kada, i leh kumno? I kada ki kynja ksew, dei kino kino, i la dom i kada em, i rynsied lem. Phi wan nangtu jan ka leh beit kumtu, ka shu jam beit. Nangta ka jinglong jong ka kada ka long ka dait. Ne, phi ïohi? Ha? Ynda la ïoh ka la. Teng teng i kumai i nda ka jinglong jong ka kada te. Teng teng i kale sha te. Te ksew la wan nangtu ki i wan tu lada ym pat khih i kada em, da leh sa katno katno ruh i nym thi. Te wan i ksew, hu, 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 um tu ruh, kada de. La ka bam phlang beit hi tu. Hynrei da la wit ine i kada, i leh kumta. Kyrñiom haduh mynta mih eit te ki ksew ruh. Sha? Sha? Tip. Nangta i da la dom, i shu leit beit wut wut, ai beit ngam, patrong beit haduh mynta ïap beit. Kata ka dei ka jinglong jong ka kada. Amen. Sngewbang, haleluya. Te ki dei ki jait kada ka la pynsyriem ïa ka jinglong jong nga jong phi. Oh. Haleluya. Ngi long kiba bieit, kiba poh shisha, dei ne em? Dei ne em? Ngi long kiba bieit, kiba poh, kiba bym don ei ei ban ïanujor bad kiwei, hynrei U Blei u la wan ban jied kum ïa kita ban pynlong ki riewkhraw. Haleluya. Amen. Kata ka dei ka jinglong jong ka kada. To ngin ïa phai. Ngin sa wan biang hangne la shibit. To. Ka Baibl ka ïathuh, ynda kine ki synran ki la shem shisha la teh ïa kane ka kada bad ïa u khun jong ka. Ka Baibl ka ïathuh ba ki la pyllait noh phar na kane ka jingteh, bad haba pyllait, une u kynrad jong ka kada ba la long kynrad ba la teh hangta ong, balei phi pyllait ïa ka kada kumne? Kine ki synran jong U Jisu, ki briew jong U Jisu ki ong, naba u kynrad u la donkam ïa ka. Ki khlem da phai ktien, ki ïalam ïa ka kada sha U Jisu. Ong, ïalam ïa ka kada sha U Jisu. Haleluya. Oh, kane ka kada ka la ïoh lait. Katno ka jingsngewkmen. Haleluya. Briew ba la ïoh lait na kane ka jingteh, katno ka jingsngew enjoy. Ki la ïalam ïa kane ka kada wut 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 sha U Jisu. Une u kynrad jong kane ka kada mynshuwa la shu peit. Lada wad bniah namar balei, ba um dei te shisha u kynrad jong ka. Dei da uwei de kynrad. Haleluya, u shu ak kynrad. Katba dang long kynrad jong u, hynrei mynta u kynrad jong ka u la donkam. Uba thaw ïa kane ka kada u la donkam ïa ka. Haleluya. Bad u la ïalam sha U Jisu, ong ka Baibl. Mar ba ïalam sha U Jisu, kaba phylla, sngewtynnat, don baroh saw tylli ki gospel kiba kren ïa kano, kane kajuh ka events, kane kajuh ka jingjia. Te hynrei sngewtynnat ba kren hangne namar hangne u ïathuh lang ïa ka kmie. Amen. Ha kiwei ym da lap than ba ïathuh ïa ka kmie, shu ïathuh kumne kumtai. Kum phi la kynmaw nga la ong ïa phi ka synoptic gospel ne. Ki dei ki synoptic gospel, ka mut kiba long similar ne, don uwei u kham shai ban ïa ki. Amen. To. Mynta hangne la ïalam ïa ka kada bad ïa u khun kada ha U Jisu. Hynrei kaba phylla, por kaba teh jin khlem teh ïa ka kmie. Haleluya. Haleluya. Ha ka por ba teh jin, oh, leit wah ïa ka jin. Hano? Ha u khun kada. Ani. Phi sngew kumba phin peit drama, to ngan pyni ïa phi kane ka por. Kane ka kada kmie la. Ni u khun. Kitai ki la wanrah ka jin, phi tip ka jin, te ka jin kulai. Phi hap ban teh beit ïa kato ka jin namar balei, Lada shong nym hap ïoh ïoh. Nangta ïoh ban leh ti lakam ti. Haleluya. Tak, tak, tak. Oh, kane ka kmie lehse ka la expect ba ngan sa ïoh deng jin mynta ka sngi. Hynrei ka jin ka leit sha u khun. Haleluya. Tang ba ka jingkmen jong kane ka kmie, kane ka da kmie te ka phuh mut phuh mat ka la peit, ah, khun ba ïeit jong nga, me la ïoh deng jin mynta ka sngi. Haleluya. Amen. Leh ïa u ym tip, shu phah deng jin na khuk khak, shu teh de, shu pan de, shu pyndait lakam beit plak ïa ka shyntur jong u khun ka da. Kane ka kmie ka la shu peit ïa u khun. Haleluya. Bad ka la leh kumta. La pyndeng de ka jin bad u syiem ki syiem u wan mynta. Haleluya. Bad une u syiem ki syiem mynta u wan. U kiew ha i ka da. Haleluya. Shong ha une u khun ka da. Shim ïa u lakam plak. Amen. U lakam u long kum u steering. Amen. U lakam, te kwah ban bai na tak, la sngewthuh hi tak mut la phai shane. Te kwah phai dai tak, la phai shatai. U lakam. Haleluya. Ta ka daw la ju ong barabor, ïa une lakam u da donkam parat ïa ki bangeit. Jakob u ong kumno? Thylliej jong nga jong phi u long kum u lakam. Amen. Teng teng une u thylliej em, sniew bha te. Lada nang kein lada pat pdiang ïa u Trai em, ani, u long kum uta u lakam bymman. Hynrei u da la kylla ba mut u la long u lakam jong U Blei. Haleluya. To. La wah bad u la shong u Trai ha ka ka da. Ngan ong ïa phi, ka ban ïa ka jingkmen jong une u khun kham kmen kane ka ka da kmie. Amen. Haleluya. Namar ngan ong ïa phi, kane ka ka da ka tip ba ba shong ha u khun jong ka u dei u Trai jong ki trai. Amen. Shano ban ïalam mynta ïa kane ka ka da? Sha Jerusalem. Oh, ïaroh ïa u Trai. Haleluya. Kane ka ka da te phi la, ani la phuh mut phuh mat. Oh, sa. Oh, khun jong nga te. La te, la shong u syiem. Amen. Ka la peit, oh, da ki briew ki la ïa peit. Haleluya. Mynta mar ba shong, Jisu ai, ka mut ïaid noh. Haleluya. Mynta ka kmie ka don hadien jong u ka da, u ka da don ha khmat, hajrong jong u don u Jisu. Amen. La ïa ïaid ïa ka da ka lynti sha Jerusalem. Ka duk, ka duk, ka duk, ka duk. Haleluya. To ngan ong ïa phi. Balei ba u Jisu um donkam, balei u jied ïa u ka da, balei um jied ïa u kulai? Kulai hi em kham biang kham khlaiñ, kham speed ruh, kham sngewkhaiñ ruh. Balei u leit jied ïa ka ka da? Kane ka dei ka jinglong ka jong u Jisu. Ka Baibl ong u la leh rit. Haleluya. Oh, nga sngewbang ba kane ka ktien la ïathuh ïa ngi ba na ka shithi sha Philippi ka lynnong kaba 2, u la leh rit bad u la kohnguh wat haduh u puiñ jong ka jingïap ruh. Uta u dei u Jisu jong ngi. Phi kynmaw ha ka por ba u wan sha ka khyndew ruh, u la leh rit, la kha ïa u ha ka smrad. Ym don jingeh ïa u Jisu ban kha ha ka ïing paki dulan. Ym don jingeh ïa u ban sumar ïa u da ki doktor kiba rem dor. Hynrei u la wan ban leh rit. Amen. Bad mynta ka jingleit rung kaba khadduh jong u ruh, u khlem donkam ïa u kulai, u donkam ïa u ka da. Amen. Haleluya. To. Lada nga ïathuh lut ka jrong, hap ban kren sa kawei ka sngi Blei, hynrei pat de ngan pynlyngkot, ngan khet nangdien nangtai. Haleluya. To. Mynta u Jisu u shong ha u ka da, baroh ki paidbah ki bud nadien. Haleluya. U Jisu u la long ha shuwa bad u khun ka da. Ka kmie te ka la bud ka jingshu rumuiñ beit kumne de. Haleluya. Da bhabriew ki khun ka kmie ka rumuiñ shi lynter. Da ïa ong ki briew da leit ïew, leit ïaseng, leit paidbah. Hani rumuiñ puiñ, bhabriew briew. Iti i khun leit tip ha u iti de. Iti i khun shu kut kumto re. Ka jingphuh mut phuh mat ka dei ka kmie bad u kpa. Ong re mano la jrong khmut. I khun bhabriew na, i khun jong ngi. Mano ba kmen? Kmen ka kmie. Ani ni ni dei phi ka jingrisa Jerusalem ha kato ka por. Haleluya. Namar ha kato ka por um ju leh syiem mano mano ju, ka dei tang ha kato ka sien hi. U Jisu te Ka dei tang ha katu ka sien ba u leh kum u syiem shisha. Haleluya. Bad kawei kaba phylla ka long, ynda la poi ha Jerusalem, ki paidbah ha kata ka sngi ki la ïasiang, ki la shim ïa ki jaiñkup jong ki, ki la ïasiang ha kata ka lynti ha kaba ïaid u Jisu bad u khun kada. Amen. Bad don ruh na pdeng jong ki, ong ka Baibl ba ki ïa la khlad ïa kita ki nat dieng, ïa ki sla dieng lane ki dieng tlai, bad ba ki da ïa khawe. Haleluya. Ki da ïasiang ruh artat, ki da ïa khawe ruh artat, bad ki da ïa ong ruh artat kane ka ktien, Hosana ïa u khun jong u David ba u la wan ha Jerusalem kum u syiem ki syiem. Haleluya. Amen. Ani ni phi mutdur. Kita kiba bud nadien ruh ïan ïan. Kita kiba ap welcome ruh ïan ïan. Haleluya. Kane ka kmie te phi la, ym lah shuh, ki bnet la paw ba sharud te phi. Balei? Namar ba u khun jong ka u kit ïa u Jisu Khrist. Haleluya. Amen. Kawei kaba sngewthuh bakla ka long une u khun ruh te phi ym sngewthuh tip briew, tip mrad shuh, tip kada shuh. Une u khun kada te, mutdur, ki jaiñ rem dor la pynsiang. Ïaid mano? Ïaid u Jisu ne ïaid u khun kada? He? To ïaid u khun kada. Ïuh u Jisu ne ïuh u khun kada? Oh, haleluya. Amen. Odi ki la khawe, Hosana, Hosana sha kiba jrong tame. Hosana sha kiba jrong tame. Kane ka kyntien Hosana ka dei ka kyntien jong ka jingpyndon burom. Lada kum kita ka jingpdiang burom, ka jing welcome te, ka ktien Hosana. Amen. Ha ka jingshisha ka Baibl la don lut. Amen. Ngi la ïakren ïa kane. Haleluya. Bad Hosana ha ka jingshisha ka meaning kaba mut bad praising God. Ka mut kata ka ktien ba ngin ïaroh ïa U Trai. Hynrei ka don ka jingïapher khyndiat, ka long ba ka ktien haleluya ka mut ba ngin ïaroh ïa U Trai ha ki por baroh ha kaba ngin ïaroh kumne. Amen. Hynrei ka ktien Hosana ka dei ka ktien kaba ngin welcome. Ka kham thew bad da welcome. Amen. Haleluya. Hi kine ki dong ki thaiñ jong ngi ym da ju kham don kum kita dei. Dei ne em? Teng teng da wan ki briew jong U Blei, da wan ïalap tu ruh. Peit man. Dei mutdur dei kiwei ki jaka ne. U syn wan ïuh kjat u briew jong U Blei ha kata ka shnong, kata ka jaka de. Da thnam de. Ki da leit pdiang ïa u naduh ka kali. Amen. Haleluya. Nai leit leh kumta ïa nga mo, nga shu ïathuh te. Amen. Da leit plie ki jingkhang. Nangta da rwai ne ruh. Haleluya. Hosana. Namar haba u briew jong U Blei u wan ka don ka jingpyllait kaba khraw. Amen. Met ban mynsiem to. Ngan poi ïa une u khun kada. Une u khun kada u la sngewthuh bakla mynta. Katba nang jrong kata ka lynti ban poi sha Jerusalem, u la sngewthuh bakla, u khlem kynmaw shuh ïa une uba shong sha jrong. U la shu kdik kdik. Adi, buru la ka man. Ani ka burom ïa u kat kane. Don de kiba ong, ni pap, ka burom pap ïa u kat kane ruh. Kat da ïoh burom noh ong pap. Ïohsngew ne briew? Ïohsngew ne em? Ïohsngew une u khun kada te ym ong kumta. La shu kat kane eh te ka burom ïa u kat kane ki da ïa hala. Baroh shi katta nga la shu shah teh hangto bad i mei jong nga. Ine te ba bud nadien bnep bnep bnep. Ani leh leh burom kane. Une u khun kada nang mut ba ki burom ïa u kada. La shu ïa hala beit shaw shi shaw. Hynrei ngan ong ïa phi, kam dei ïa u kada, dei ïa une uba shong ha ka lor, halor jong u te. Haleluya. Amen. Haleluya. Ngan ong ïa phi, u la ïalam ïa kane ka kada haduh sha Jerusalem. Amen. Ka Jerusalem ka dei ka nongbah kaba khuid, kaba kyntang bad ka khmat jong ka pyrthei baroh ki peit sha ka Jerusalem. Amen. Baroh ka pyrthei ki tip ïa ka Jerusalem, ki khmat baroh ki peit sha ka Jerusalem. Bad uba duwai, uba kynmaw ïa ka Jerusalem, U Blei un ai nong, ong ka Baibl. Kitab Salm. Haleluya. Mynta la ïalam ïa u khun kada bad ïa ka kada kmie sha Jerusalem. To ngan ong ïa phi free and frank, shai kdar. Haba nga ma phi ngi dei ki kada. Amen. Ngi dei ki kada. Ngi la shah teh, ngi la shah khum, ngi la long mraw shisien jong u Soitan. Soitan u la teh la khum ïa ngi, u la torture ïa ka jingim ka jong ngi. Hynrei nga ong U Trai u la wan ban pyllait ïa ngi. Amen. Nga la ong ïa phi naduh sdang mynne, shuwa ba U Blei un pyndonkam phin ïohi kynta. Ynda ka da khih ka da thnam shisha te. Amen. Hynrei U Blei u donkam ïa u khun. Une u khun jong kane ka kada ka kren ïa nga ïa phi. Amen. La pyllait bad U Jisu u khlem shong ha kane ka kmie, u shong ha u khun. Ki khun ki kti ki jong ngi. Amen. Haleluya. Ïohi kane ka kmie mo ani la ni kan biang ba ngan shong da une u khun. Haleluya. U Jisu ynda U Jisu u pyndonkam ïa nga ïa phi em. Ynda u la wah jin ïa nga ïa phi. Haleluya. Kata ka dei ka por jong ka burom jong U Blei. Amen. Ta. Ynda la wah jin ïa nga ïa phi ka mut ynda la pynsleh ïa nga ïa phi. Ynda U Trai u shong ha ka jingim ka jong nga ïa phi mut tang kawei ka thong ka long mynta manifest pynpaw ïa ka bor Blei kaba U Blei u la ai ïa nga ïa phi. Ïaid ïa kane ka lynti sha Jerusalem. Mar nga bad phi mynta ngi don ha ka lynti sha Jerusalem te. Amen. Ym dei hangtai Palestine, hangtai. Hangtei. Haleluya. Ngi mynta ngi don ha ka lynti sha Jerusalem. Ngan ong ïa phi lada U Blei u pyndon burom ïa u khun jong phi, ïa kiba ha ïing ha sem jong phi, ïoh burom lang ka ïing ka sem, ong ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Mutdur, ka dei hok kata ka kmie kada ong ïa phi mynne ba kan ym lah sbum shuh te. Katno sngewnguh sngewburom ïa U Trai. Lada ym da dei ba U Blei u pyllait ki la kut ha utu u dieng ba la teh da u Soitan hangtai. Hynrei U Blei u la wan pyllait mynta, haba U Blei u la pyllait, u la pyndonkam, bad haba u la pyndonkam, ïoh burom ka kmie ruh. Haleluya. Amen. Ta ka daw wat ym sngewbishni seh. Lada U Blei u pyndonkam ïano ïano. Amen. Wat nym sngewbishni seh lada U Blei u pyndonkam ïano ïano. Haleluya. Namar kane ka dei ka jingkhot Blei kaba U Blei u la plan naduh bymjukut ba na u khun jong kata ka kada ngan pyndonkam, ngan leit ïalam ïa u sha Jerusalem. Un kit ïa nga sha Jerusalem. U briew ba la pynsleh jong U Blei un ïalap ïa ka ktien jong U Blei. Kumta kein ka burom ïoh lang, ym tang ma u, ka ïing jong u ruh kan ïoh lang. Haleluya. Haleluya. Bad wat ka balang ruh kan ïoh lang. Phi tip ïa kane? Kane ka dei shisha. Haba u pastor jong ka balang don jingpynsleh, haba ki briew ki ai burom ïa u, ki ai burom lang ïa ki bangeit ruh. Kata ka dei shisha, ta ka daw ngin ym dei ban jealous. Haleluya. Oh, ïohi ki dei kiwei ki kada. Ki ïa don lang kiwei ki kada ruh ki shu peit. Ah, u khun jong katu u rah ïa U Jisu. Ngan ong ïa phi. Dei na kane ka daw ngan ong ïa phi, u Soitan u teh u khum ïa ki briew. Hynrei ngan ong ïa phi, lada teh da khum, ngan ong ïa phi, ka por jong ka jingpyllait kan wan. Namar ba ka Baibl ka ong, lada u khun u pyllait ka don ka jinglait kaba shisha. Ïoannis lynnong ba 8 dkhot kaba 36 ka ong ïa kata, haba u khun u pyllait ka don ka jinglait kaba shisha. Amen. Te ka long kumta ko ki khun ka jong U Blei. U Blei u ïalam ïa nga ïa phi sha Jerusalem. Amen. Haleluya. Don na pdeng jong ngi kine ki sngi. Ki don ki jingshah teh, lada ym dei ba shah teh kumta ruh mo. Shah teh da kiwei pat ki jingshah teh ki jingmlien kiba sniew. Hynrei ngan ong ïa phi, kane ka dei ka sngi jong ka jingpyllait luid. Ka jingleit rung ka jong U Jisu sha Jerusalem ka don la ka jong ka meaning kaba khraw bha. Ban pyllait ïano ïano. Ban pyndon burom ïano ïano. Ai kin kren beiñ, ai kin kynthoh, ai kin kdew kti ba uba kumta, uba kumta, uba kumta. Hynrei ngan ong ïa phi, haba U Blei u la mon, un kyntiew ma u. Amen. U Trai un kyntiew ha ka por kaba biang. Don tang kawei ka long ba ngin shakri hok ïa U Trai. Haleluya. Ka don ka jingpyllait kaba khraw ha kane ka sngi, ha kaba U Jisu u leit rung sha Jerusalem, u da shong halor u khun kada. Amen. Ha nga ha phi ki khun ka jong U Blei, lada ngi pdiang ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi, bad lada U Trai un ïoh shong ha ka jingim jong ngi, oh, sa kaei shuh phi donkam. Haleluya. Sa kaei shuh phi donkam lada U Trai u la ïoh shong ha ka jingim ka jong ngi. Amen. U Trai un ñiah. Oh, ta ka daw sa ong ka ktien jong U Blei, wat nym khang seh ïa uba dei hok ban ïoh ïa ka burom. Amen. Haleluya. Wat nym khang ïa uba dei hok ban ïoh ïa ka burom, un ïoh hi beit. Da phin ym ai ma phi ma kane ruh, U Blei te u la dep ai. Phi tip ïa kane ka jingshisha. Ki briew ki la ong, oh, utai te phi uba kumtai, oh, katu te phi kaba kumta kumta, hynrei ngan ong ïa phi, lada U Jisu u la shong ha ka jingim jong phi, U Trai u la dep ai lypa ka burom. Phi la dep ïoh lypa. Haleluya. Kin da ïa rwai Hosana. Haba ki rwai Hosana ïa U Jisu ba shong ha u khun kada, u kada ruh u ïoh lang ïa ka burom. Amen. Namar nga la ong ïa phi mynne, U Jisu ha ka jingshisha ki briew ki peit beit ba ha u u shong u kynrad. Amen. Hynrei ban ïoh ïuh ïa ki jaiñ rymdor khlem ïoh ïuh U Jisu, ïoh ïuh mano? Kada. Haleluya. Amen. Haleluya. Ka mut ban ïoh lang ïa ka burom ka jong U Blei. Ta ka daw sa ong ïa phi ba U Jisu u kular ïa ngi ka jingkular kaba khraw, u ong ba phin sa poi ha kata ka jaka kaba nga la pynkhreh ïa phi. Amen. Bad u da ong phin sa ïoh ban ïa synshar lang bad nga. Ïaroh ïa U Trai. Amen. Ha kata ka sngi kaba U Jisu u leit rung sha Jerusalem, ka dei ka sngi kaba khraw. O, ong ba hangto ka don kata ka jingrisa kaba khraw, ka jingkmen kaba khraw ha Jerusalem. Amen. Phi da peit katu kaba bud hangto lei, ynda la dep ba la hiar na u kada, u rung sha ka templ. Ynda u rung sha ka templ, u pynkhuid ïa ka templ. Haleluya. U pynkhuid ïa ka templ. Ïa kine ki nongïadie, ki nongïapeiñ kiba don ha katu ka templ, U Jisu u la beh lut ïa ki baroh. Bad u da ong ïa kane ka ktien, wat nym pynlong ïa ka ïing jong U Blei jong nga, U Kpa jong nga kum ka krem ki nongtuh. Shisha haba U Jisu u la rung ïa ka jingim ka jong ngi, un beh lut ïa kata ka bymman baroh. Haleluya. Ka jingim ka jong ngi. Amen. Ka templ hangne ka jaka shong jong U Mynsiem Bakhuid. Haba phi pdiang ïa U Trai, ha ka sngi ba phi pdiang, un beh lut ïa ki nongïapeiñ sbai hangne. Haleluya. Amen. Ba sngewthuh ïa kane dei tang uto ba la kylla ba mut. Ha ka sngi ba phi kylla ba mut phi sngewthuh hi. Ym donkam ba mano mano ïa pynphla da ki pop jong phi, u la rung uto. Un pynkynduh beit, u hap ban phla hi beit. Ym lah ban buhrieh. Amen. Kata ka dei ka jingshisha na ka ktien jong U Trai. Namar ba hangne, hangne ka don ka hima kaba khraw bad ka jingïawin bha hangne. Amen. Lada bakla ka rung kawei ka hima bymkhuid hangne. Bad nga ong phi, lada ïoh synshar kane ka hima bymjukut, hangne don tang ka jingkmen. Lada ka kmen hangne, hangne ruh kmen. Amen. Ka dur ruh ka kmen. Hynrei lada hangne kam long kmen, ka dur ruh la thang ïong hi, la ithuh hi, utai te bym don jingsuk, utai u briew ne katai ka briew. Amen. Haleluya. Dei na kane ka daw ngan ong ïa phi, U Jisu u leit rung sha Jerusalem ban pyllait ïa kiba bun bad ban pynkhuid ïa kiba bun bah ki dohnud, kiba long kita ki jaka shong jong kita ki seiñiong mo. Hei? U Jisu u beh lut ïa kata bad u pynkhuid bad baroh la khuid. Haleluya. Kane ka dei ka ktien ka jong U Trai. Blei un kyrkhu, Blei un ïarap nai bor ïa ngi. Amen. Haleluya. Ka don ka jingpyllait kaba khraw na pdeng jong ngi lang ruh kiba don mynta ha kane ka por, ha kane ka janmiet kaba ngi ïohsngew kane ka ktien ka jong U Trai. Nga ngeit lyngba kane ka ktien jong U Trai kan ai mynsiem ïa ngi. Wat nym peit poh ïa lade, peit shane, shuwa mynta ïa duwai. Amen. Peit shane. Wat nym leit peit poh ïa lade, wat ong ni. Ngi te ngi la kut hangne hi. Ngin ym lait shuh na kane ka jingshah teh. Bun de ki briew sa ong, sa leh kumno, shong kulai la u Soitan ïa u ryndang te. Ni la ka ïa sngewthuh, ïathuh sarong ïa ta ruh. Ni da shong kulai la u Soitan, kynthei kynñiuh da u Soitan. Haleluya. Un hap ïak. Amen. Hynrei la ka ïathuh la kumba. U shong shisha u Soitan, phi kynmaw ba u Jisu u leit beh ïa ka syngkien kurim jong u Petros. Ong ba ka da dor ryngkdung u da ñian u Soitan. Shong shisha da phi ailad te. Hynrei lada phim ailad un ym don jaka. Kata ka jingailad, Soitan. Ni sa shong u Soitan da. Sngewbha ïa lim ïa lehroh u Soitan. Ka Baibl ong, phet, beh ïap, phet u Soitan, to phet ïap na phi. Haleluya. Ngi dei ban beh u Soitan. Amen. Haleluya. Nai leit pyndonkam bad ïa ki ktien. Ni sa leh kumno jinglong briew. Da jingsngewthuh ïa kata dei kylla noh ong ngan don noh ka jinglong Blei. Haleluya. Haleluya. Haba kiwei ki lah, phi ruh phi dei ban lah. Namar ym dei ba lah ma phi, lah U Trai. Amen. Ym dei ban ong sa leh kumno. Ai ngi te ba kumta, ba kumta. Ngan ong ïa phi, lada kane ka kmie ka kada bad une u khun kada, ki ong kumta ki la kut shisha. Hynrei ngan ong ïa phi, ïoh, ei ba tip, man ka sngi ka dei ka kmie, to ym lei lei khun, ngin sa lait, ngin sa lait. Haleluya. Amen. Ïa shisien u khun, mei, ngi la ngi sa lait noh nangne, ngi duk, ngi bieit. Te ka kmie ong, to ym lei lei, ngin sa lait, ngin sa riewspah, ngin sa khiah. Haleluya. Ka khlem ong, ngi tip shuh ngin shu ïa ïap noh hangne hun, to ngin shu hun noh khun. Ka khlem ong kumta kane ka kada. Haleluya. Kane ka jingduh mynsiem barabor ïa ki briew pynjot bha. Amen. Ngi dei ban kren beit ïa kaba khraw namar ngi don ïa u Kynrad jong ngi te. Uta uba long Kynrad ïa ngi u dei ba shu ak. Haleluya. Ba shu kam te ka dei ka kada. Peit u Jisu u ong, khie leit pyllait ïa katai ka kada. Bad lada uta uba leh trai hangtai u ong, balei me wan lushah ïa ka kada jong nga? Ong u Trai u la donkam ïa ka. Haleluya. Amen. Ngan ong ïa phi, katno phi shah teh, katno phi la shah torture shisha, ong beit u Trai u la donkam ïa nga. Bad haba u Trai u la donkam, ngan ong ïa phi, kiti ki sai teh kin ym myntoi ha khmat jong u Trai. Haleluya. Oh, khlem da poi pyrkhat u ïoh ban rung sha Jerusalem. Haleluya. Ka target bad ka thong jong nga jong phi ka rung sha Jerusalem. Amen. Trai un kyrkhu, Trai un ïarap, Trai un ai bor ïa ngi. Ngin ïa ïeng lang kane ka por, ngin leit ban ïa ainguh ïa U Blei kane ka por. U Blei jong ngi sha u long U Blei ba khraw bad U Blei uba don bor. U Blei jong ki kam ba, U Blei uba tip bad U Blei uba ïohi na ba sdang sha ba kut. Trai un ïoh ban kyrkhu ïa ngi kane ka por, ngin leit ban ïa duwai ban ïa ainguh ïa U Trai. Phi sngewthuh ïa lade kane ka por, wat nym peit pop, peit rem ïa lade, peit jot ïa lade, peit ïa lade kum uta u khun jong U Blei, kum ka khun ka jong U Blei, kaba U Blei un pyllait ïa phi. Lada phi don mon ban ïoh lait, phin lait shisha. Amen. Haleluya. Lada phi don mon ban ïoh lait, ban kwah ïa ka jingpyllait, phin lait shisha. Namar ka jingpyllait mraw ka dei na U Blei. Kumba long ïa phi ki khun Israel, ki don 430 snem hangtai ki la shong mraw. Ha ka por kaba biang U Blei u leit ban pyllait ïa ki. Amen. Kane ka kada bad u khun kada la shah teh mraw ïa ka. Ha ka por kaba biang U Trai un pyllait bad u pyndonkam ïa uta lane kata. Amen. Wat nym peit ma phi dei uba bieit, phi dei uba kumta kumta, wat nym jer kyrteng ïa lade. Phi dei ki khun jong U Blei. Te haba U Trai jong phi u donkam ïa phi, un pyndonkam ïa phi. Haleluya. Amen. Haleluya. Pynbud ïa kane ka jingduwai kaba ngan ïalam ïa phi kane ka por. Jisu, nga ainguh ïa me Trai ba nga ïohsngew ka dei ka ktien jong me ko Trai, kaba ai mynsiem ïa ka jingim jong nga. Hooid shisha Trai, shisien nga la long mraw, nga la shah teh shah khum ha ka jingmlien kaba sniew. Hynrei nga tip ba me la pyllait ïa nga. Bad mynta Trai nga kyrpad ïa me ban men pyndonkam ïa kane ka jingim jong nga Trai. Nga ngeit men ïalam ïa nga sha Jerusalem. Trai, nga da khmih lynti ïa kane ha ka jingim ka jong nga. Trai me ïeit, ha nga ka long ka bym lah, te ym ha me, namar baroh ha me ka long kaba lah. Jisu, nga ngeit ïa kane. Trai, men pyndonburom ïa ka jingim ka jong nga Trai, na ka jingbym long ei ei sha ka jinglong ei ei ko Trai, na ka jingshah teh shah khum sha ka jinglait mraw shisha. Nga ainguh ïa me Jisu, me wan ban wad ïa nga, me wan ban pynim ïa nga, me wan ban pyllait luid ïa ka jingim jong nga Trai, ba ngan mih na kane ka jaka ngan sngew Trai ba me la pyllait luid shisha ïa ka jingim ka jong nga Trai. Ki jingteh ki jingkhum baroh kin leit na ka jingim ka jong nga Trai. Baba ïeit, lada me la kynmaw ïa ki khun Israel mynba ki la shong mraw hangtai ha ri Egypt, me la pyllait ïa ki. Lada me la kynmaw ïa ka kada bad u khun kada ba la teh mraw, Trai nga ngeit bad me ïohi bad me kynmaw ïa nga kumjuh. Nga ainguh ïa me Jisu ba me sngew ïa ka jingduwai. Da ka kyrteng U Jisu uba na Nasareth nga duwai, nga pan bad nga ainguh ïa me Trai. Amen. Amen.